Parlok barok ngangai bapiatip bahaj panggani kasni Mother's Day. Kata kasni kan mau borom ye gelong kmi habarok sitalap kaputai. Bat ngangai dru bapiju kan mau borom ye imai hakum gane kasni haman la kasnam. Kane gade kasni kabakar pang ye gelong kmi na barok lai spa andrup santali kasni ke badan hakashisnam. Parlok menta ale nganyangam bat nginyo phaj ki khana bamelung jong gane ka nongseng ye ka Mother's Day. Mrs. Anne Rivers Jarvis, kalong kawai ni kinongi kai Sunday School, haka Andrew Methodist Church, kadan ye kajing terang hadu kata-kata, ban penulong ye kawai kesni, ban ken mau boram, ye kilong kami habrok setelop kepatai, bat ya kene kesni, ban tepro kum kata ka Mother's Day. Bat kene kajing terang kajongka, bat kajing angnut jongka kemensim, kajuyale sitom ban penyok ye kene kesni, bat kalaya turu haka kun kajongka, ke Anna Mary Jarvis, syaphanggane ke jingkwa berkejing angnut jongkal kemi ke jongka syaphangga ta kasni Mother's Day. Bat ke juyele sitom ru dalade banyalap khana ya kane ke jing thrang jongka haki wei per kilong kemi bun ne kilong kemi kismu kershan ya kata badai bandon kum kata kasni ken mau borom ya kilong kemi habro stelop ka putai kat ba ke jing im ke jongka kata persyang ban pen ulong ye ke jing thrang kendet kensan krempoi berkat blok jongka ula khlatno haka kat kandai spa kumta ka Mrs. Jarvis kelas ngudu jingkerman Henry hadin ke jingklan no ulab jongka kelas sedang benyalap khana biang ya gane ka Mother's Day ban pun ulong be ya ke jingkwa ke jongka kat ba gane ke jingtrang ke jongka kadang anut berkadang siloi ha ke jingmut jing perkat jongka hadin katu ke nepor ulab jongka Mr. Jarvis ulah klat no ha ke live way tarik Disember kat kandai spa wat hadin ke jingklan no ulab jongka ban gane galong kemi kam shimot chong thai setia kayai pen kan mau kayai alap khana ya ke jing angnut jongka ki wei per ki long kemi ban pen ulong ya kata kasni Mother's Day habaro shitulok ka pathai kat ba ke jing angnut ke jongka kadang kersoi ke jing mut jing perkhat hause kendit kala kempang ba ka jingja ka pasnusi kelawan lap ya ka badai ha kasni ublai ka baar jong benai me khat kandai spasan kene kalong kemiru kala khlat no kejing klan no ka jongka kalalong kejing ka dom berkejing snusi ye gayeng gesam hakaba ka kemi berkupa kila klan no kila i no kunswat ye lagi jongki khon hagasnam khat khandai spa anyo haga lengku snam ka baar ka sngiam jongka Mrs. Anne Rivers Jarvis ka anna ka balong kum ka khon kala khat sngo bha ye ki kato kat ne ki parlok ki jongka ban rakhe kan mau borom ye ka sngiap ka jongka kemi jongka hakane ka jing rakhe kan mau borom ka anna ye la ka jongka kemi kelapun sunguru halaki parlok jongka ye kejing angnut ke kemi kebala busu ha kejing mut jing perkhat ke jongka nadu mendang ship hosnam hakaba ka don kejing tumu ban le buram ken mau buram ye ki long kemi ban don ru kum kata ka Mother's Day habaro shtelok ke putai ke Miss Anna Jarvis habakala tho shi Sunday School Superintendent jongka Andrew Methodist Church ban ajing mut baka balang kan rakhe ye ka Mother's Day barkan ken mau buram ye ki kemi jongka kumta haga sengi ublai ke baar jong benai me khat kandai spa phra kalalong ka sengi lengku snam jingyap jong Mrs. Anne Rivers Jarvis Andrew Methodist Church lapen long jingi sen kerpang ban le buram ye kikmi kene kalong ka jingstang ban rakhe ye ka Mother's Day kalong ru ka jingshisha ba ka jingstang ye ka Mother's Day kadai Andrew Church Philadelphia kalong namar ka jingi ba ka jingyo kwar jong ka Anna ye la kikmi Henry ka dairu ka jingyo kwar jong ka balang berkesenong ya kejing em bakodor jong kene kalong kemi ke Mrs. Anne Rivers Jarvis hadin kata balarke ka balang Andrew ha Philadelphia ya kesengi Mother's Day ha kesenam khat kandai spa arpho William E. Glasgow governor jong ka West Virginia ulapan bana pai ba ban rakhe ya kesengi ublai baar jong benai me kum kata ka Mother's Day nang ne sapor ka jing rakhe ya kesengi jong ki kemi habaro shitlok putai kalong kabasno tenat baga jingmelin jongkane ka Anna bag manla ka Mother's Day ka jutet da kispatli kita ke sentiu carnation ban sam ha kilong kemi ki blatemen ki bapang khrau kum ka dak ban le burom yeki ka juwai ki kali ban pensyong bat yalam sejeng yeseng kane ka jingle jongka Miss Anna Jarvis kalane kum kata ka dustur lane ka tradition ha ka jingrekhe ye ka Mother's Day ka Anna kala thelot ro ye ka jing em baga jingdon jing em klem da tingkai ban lai chikalanga perthai ban hikai ki breu bakin boram ye ki kmi ka tho shiti shaki nong tho khobor ki khle nang sinchar ki president bar ki sem
ban bet bat pinpriang ya ka jing hikai baki breu ha ka perthai ki de ban nyokor bat buram ya ki kimi khamtam haba ke la temen bat ki don ru ha pedang ke jing pangkrau kene kalong kam mission ka jing em jong ka anna kat hadu ba kam don por shu ban ya let wat ya kren ya khana parlak bat ki wei la ne ban yalu yalang samla ka jing ya ka karta jong ka anna kalanang no temen hanrei kam juklet pat ban thit sintiu carnation ban wai gali ban kit ikikmi ki bala kham temen bat ki bokrau shi ki ying mane tat hadu ba kamla ban kersan shu bat kam don bor shu yala de na lor kata ka dei ka ba penlut por ban sunran bat sumaru yala ka men ka ba kerteng ka ersa ha ka ba ka ne ka elsa ka de ka brio ka ba matla tang arngut shi para ki shong isa ha ka ying temen jong ka kmi ukpa kalong ka ying ka baret bat ka ba khamnya bat ka ying ka bala sedang banjat hadin katto ka nesnam ka Elsa baka Anna kila jo ya ka jing em ka bakordet hadu kata-kata ha ka jing dok jongki ha kisni jong ka jinglong teman ka Anna kelas sedang ban berye ki khmat u doktor u basumari ki khmat jongka usmuthu ba ondon la shu da ka moi bat ban sumar kan hab ban mat ya ka jing mat la kumta ula pha khubor shaki social workers ban lekmi ya ka Miss Anna Jalves habala lek ban wat ya ka habaki ne ki social workers kila shem kila lengo shikat dai ban syempan ban baga ne ke teman kala berie ki khmat ka ket bat sumal yala ke henman ka ba matla laslam hangne ni yo i ban isngau baki ya shong para ba matla ka ne ke jingja kalong ke jingja ka bakor det hadu kata-kata kine ki nong lekmi habaki yo i ka ne ke jingja ya ka anna kimla ban mudur satya ka perthai baro ka wei ke itu bat buram ya ka kimla ban perkhan bakani ka briu ka bakrau kebala IT lot ila de ban hikai baka puthai ka de ban eid bat buram ye kikmi kibala temen penban yela de ka dan hakum kane ka korjet ka jingdok ka jingkerdu bakan sa aga yeng ka bajat ban sumar yala ka henmen ka bamatla kumta lara no bak ya ka ana sha hospital namar ka dan hatmir jong jing pangkul makli katakan nervous breakdown kane ka jing kulmal kli ka jongka ka de namar baka khuslai palat yala ka henmen ka Elsa ka bamatla Henry kat bayi ka Elsa pat la chimti daki social workers ban sumai ka hadu kisngi jong jingyap ha ka snam kat kandai spa softway kene kan men juga kala khat no hadin ka jing khat no ka Elsa ka henmen bamatla jongka ka khubor basang sot syapang ka anna kala bana keleng ka perthai bat kala let poi ha uwi ulaya ubanyo kwar bat itu ya ka nadu dang kena kumta une ulayar habala tip ya kata ulalomi ki parlak para johar ki ba itu bahaya ka anna kumta ulayano senyang ban ajing rap ya ka kumta ki lawairu ka we ka kamra na ka banta ban bu kerpang ya ka kumta ki briu na kaleng putai habe ki la tip bat yo sngo ya ka jingyo kwar ba ka jingle buram jong une usamla loya ya ka ne ka nongsang jong amadas de ki la pha shu ya ki jing ai sngo pha ya ka ki nong khayi suntiu na kaleng ka putai ki ju pha ka suntiu bat ka pisa ban le buram ya ka kene gede jing em ka basang sat jong kene ka ana ka haba ka ma dei ha ka arp saltrik november khat khandai spa sa phupra ka anna ka la khlap no na kene ka sla puthai henry wat ha deng jing em basang sat jong ka ha kisni ki jing em bai kandu pen ban ha kisni ka bakhlat kalama di jing sup ka badak karhai ba ki jing don kam jong ka baro namar babun ki bru na kaleng saudong ka perthai ki ba iet bat buram ya ka kiawan ban le dan buram hatu snitap ya ka met yak ka bakhadu ka joka kene kate kata ka khana ka balengkot syapanga nongseng joka modas de kalong du ka por ban kirmau ba kikmi haga jingjar ja jong kame ki ya sa ba ublai na banta la ki khon ki duwai ba ublai unda unker ye ki khon ha padang ki jingma ki jing ne ki jing pinchoi jong ka perthai ki klet wat ban duwai ya la de andre ki jaw mat thang ban ya sa namar ki khon ki bahab haki syang kawya ki bobon ruka parlog be ngenge kendon ke kebala ban kata yapi lengba kane ka khubor jong kane ka samla kanong sen ya ka modas de kumta de nadu kata ka bor bala jurake ya ka singi modas de ha ka singi ublai ka baar ha ubnai me haman la ka snem